Hagcinge biteng giseng balang ban khenra na phangi gibar jela bat ki mender gibla shurong kerthap bian klam da byang ki kot kisla na nanglap shushu ikibar jela gi bon bla klam byang ki kot kisla kum ka labor license bat ki wei pan nalor kini la lapru ki bari ki bade Bangladesh gibla shurong tu shupok jela pakum chu shupok ri India kabla chusakhi na kapor da kijing yo bat kiseng balang Hagacing lai khenra ka New Tributes Council HYC riboy sabngi hakikat to kan nitli ki chaka shnayeng kla yo ban bad ikat to kan ningot ki suba mender bar ki barjala hathan jirang riboy district bar ki bala suba bakin la bandai ki brio ki bala shakandang dangshen na Assam kat kumu president ka HYC riboy sabngi uba RC thankyu la kenno bagi te ki brio ki bala yo bat haka khandai trek unai la chopsan ki bala suba mender kadai na kawai kaching te mar persha abat ka office jirang CNRD block she's non ka HYC gila penmi no iki na kate chaka bat pen phai dien trai ki chaka bakilawan hadin bakim dani kot kislag bobyang rengkar kacing maham bag HYC kanam sha iki brio banabar banwan sim kabu tangkum kinong bela लेवलेशन ये तो नहीं चाहिए आपका Tagasin halang jingi ka HYC riboy sami ilawan ban jurip ki katto kan ki jaka ki badon ki briu ki bana shabar ki ba wan ban tre hapo jong ne ka dong riboy sami ki jungi ha ka ba ni wan hangne ban jurip ban pek ki balada kimdon ki kot ki sla ki babyang ha bari bat ka level lesson ka but banalang jingi ku museng hinum sha ki ba ki wan ban tre hapo jong ne ka dong riboy sami ki jungi kata re ka bang ni lang ki ka seng wan rasi bat ha ku juko por ni kwa on ba ka jingwan jungi ban nomsha ya ki bru ki bana shabar ki bon tre hapo jong ka de ka jala ki jungi ki bom la man pan biang ya ka level lesson ki jungi nimla ban tip yula se de ki bru ki basa ha ka as hapo ka jala asam ki bala sha kandang ha ka sarkar asam yula se ki wan peri hapo jong ka jala ki jungi yula se ki wan peri hapo jong ka district ki jungi de namar ta ka ra sing lawan hangne khamtam ka wei ne ki jaka ka ba persha bat kane ka block office jong ka jirang ki babun hi ki bru ki be tre hangne ki de ki bru ki ba sa sai thani West Bengal hapo jonga West Bengal ki wan ban tre hapo jonga ke jala ke jungi kide ki brio ki bombyang i kot islam jungi habade bat ka level lesson ban ma sing la phalum phalang no e ki jar kitar gi baki de ban le phai no choi ka baki ki shong ki sa kimla barwan ban tre ban le barwan sahu hapo jonga jala ke jungi lada ma ki kimla an pembyang ki kot islam ke jungi phi ka loro ka we na ki inflock ka bangala manong lada kini ki brio ki ban shabar ki wan ban tre hapo jonga jala ke jungi kiwan ban rit ngan da ka ba kiwan ban tre kum ki brio ki ba tre bela hala kalong hadro ke jing tre te ka e ka bang ko abang na mata kini kinong ai kam ki contractor ki haban perkhat ha ba kiwan ki brio ki ban sbar maki ki haban so thu e ki ha ba ki ai kam ai jam ki ban stu ba ki ta ki ba ki brio ki ba ai kam ki dei ban long ki brio ki belong jervin ki dei belong sa apo jing jala jingi lane ki la an pan biang ki documents juki ha ba de ba ka level lesson horkit adang kum ka seng nangnesh khamat nginang khenra shu shakiru ke jeka bargi numsha ki brio ki ban shabar lada kimla man penbiang ye ki kot ki sla ki jengki ki bala ban mantre hapo jeng jela jeng numsha drele Habatin pej bahagi ki shap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ye ka shap plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki Bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya